Hello viewers, season 4 na kwa ban kran fi menta syapang ki lightly ki haga jing penim. But nganum penjerong ka video ndrai ngan puli bek tek nga ka tin jong blai. Kata kalong ka jingkela ka bomot ka jingat bat ka jingpen baptis Man syem fi ni kini git khat jong ka Bible ngan puli tartar ba sapusan hi fi hieng duai hau blai mau mensim khut un pensha tong ini let no inum penslam ini puli shwana ka Galatia kalnong ka balai khat ka ar phnriu hadu ar phnyo namar phi baro philong ki khun ublai da ka jingat ha u Kris Jisu namar kat kibana phi ya kibala pen baptis ha ukres pilakop ken ya ukres khat ka baar phunriu ka kran syapang ka jingat khat ka baar phunyo kai thu bahadien ka jingat adalah pen baptis sifi ha ukres Jisu pilakop ken ya ukres pina puli kani kaya ha bat ka jingong jong Jesus Christ haga gospel umarkas kalnong ka bakhat nriu khatsan bat khat nriu yaki ai ki bau apostol Paul wang Jesus Christ ru ladap wang kumno wang ula ru haki tu let syaka perthai baro batu yalap yaka gospel haki benriu baro ti ubanget bat yo penbaptis an penim henraya uta ubanget an penrem in pulian ki kam ki apostol kal nang baar khat ka balai pra syapang ka jingkela ka bumut shwa ban penbaptis tong impet kini ki kentin jong apostol Petrus ki kam ki apostol ar lai pra tiu Petrus ulai thu aki tu fin kela ka bumut bat an penbaptis ya fi wei pa wei haga kerteng uji sukres ya kaban yok ma ipop bat pin yok diang ya kajing ai umen sim bakhut hangni lapan i badan kajing yok ma pu ya ipop hadin kajing kela ka bumut hadin kajing penbaptis bat ban yok diang ya umen sim bakhut ngin puli mentana ka shiti skinong room kal nong ka bahin riu khat balai hadu nyo ka bakran ba ka jing penbaptis kadan ya ka bor ban penyap no ya ka pop ban tep ya ka pop bat ba fin pen mi pat ya phi lambat uji sukres kini kimdai ki kentien jonga kidai ki kentien jong wa apostol Paul tong let na ka shiti kinong room kal nong ka bahin riu khat balai ban nyo Nepim jutip bakat kiba nangi ya kibalayo penbaptis ha ukres Jisu kat kibalayo penbaptis ha ukres Jisu la penbaptis ken yangi ha kata kajingyap jung Jisu Kris la syayap akading fna Kalvari ar hajar senamen syua habangilat syaka jing penbaptis da umen sim bakhut nilat syaka jingyap jong Jesus Kris ar hajar senam syua bat kadang long kadang dan bor duk menta umdei syuk Kris walat syaka jingyap ndai mangi namar katakan la petap lam yangi bat u da ka jing baptis ha ka jingyap jong u bakut kat kumba namar katakan la petap lam yangi sangap hadin ka jingyap la petap lam yangi hadin bangiap gigi pop kala ka bumut la petap lam yangi dan kam tetap lam yangi bat u da ka jing penbaptis ha kata ka jingyap jong u bat kat kumba la pen mi pat ya ukris na kibayap kat kumba la pen mi pat ya ukris na kibayap da ka buram ka jong ukpa kumta bangiru ngin yo ya ka jing thamai ka jingem yo ka jingem ka bathamai hadin ka jing kala ka bamut ka jing penbaptis mo
Namar ladau lapenya psap lam yangi, lapenya psap lam yangi ru akajing baptis. Ha kata kajing seriem kata kajing yap jong u, kum taru nginyo long ha kata kajing seriem kajing mi pat jong u, nginyo ya kabor jong kajing mi pat. Bangi dah tip ya kani, bangi dah tip ya kani tukhat bah. Henriu balasa nar phna lam bat u ya u briu batemen jongi. Lasa nar phna lam ya u briu batemen jongi. Baan dayo penjat no ya kamet ke jong kapop khnang bangin omlong merau syu ha kata kapop. Namaria utau balayap la pelat kesan ya u na kapop. Ha kejing penok des la sa nar yu tu briu batemen jongi itu ketinjong belai. Bat la petap lam no ya kata kamet kapop jongi khnang bangin omlong merau syu. La da pidang long merau ha kapop. Dan kam ya kejing kala ka bumut ka basisha ka jinget bat ban sanar yu briu batemen bat ban penjat ya kani kamat jong kapop. Si dan pedang jong figi barang dan ka jing syate merau kapop dan pedang jong figi ba nang syate merau tu pesen bo pensai fi. Kai tu ka jing pen baptis. Tengin let baka gospel markas ka kam ki apostol ka baning kong ki apostol lai arpuai kai tu baka jing pen baptis ka dan ka yesno baka jing pen dem bat ka ai ka sat ya ka tu ka jing tip lam ka bakhut ya ka dok not jing ka sat tongin puli kini kim dai ki kintin janga kadai ka bible ka bala tho da bakran apostol Paul apostol Petrus ka baha ka jing pen shisha jong ka kata ka jing pen baptis ka pen im yangi mentaru indai ba ong mga ka pen im yangi mentaru am ka babu no ya ka jing tingit ka dok hendroi ka jingwa ka jing ya tip lam babha syo blai dan ka jing ya tip lam ka babha syo blai hadin bala pen baptis da ka jing pen mi pat ya u Jesus Christ da ka jing pen mi pat ya u Jesus Christ kumbala la tap yangi la sai yangi na ong la pen mi pat hau Jesus Christ kan ong fi da ka jing mi pen mi pat hau Jesus Christ iyo ya ka bor jang ka jing mi pat ka kran ha ka jing pen baptis ja yu la out share ru ya ka dok not jengi ka jing out share ka bakan jaman sim ni tong nya puli na ke shiti upol ki kolosai kal nong ka ba ar khat ka ba khat wei hadu khat sa ha ubala out share firu da ka jing out share bom shimla thau da kikti da ka balat no ya ka mat ka do ha ka jing out share ukres ha ka jing out share ukres kamot kumno ka jing out share ukres ka khat ka bobot ko ong habala petap lam bat u ha kata ka jing pen baptis ha ka bala pen mi lam nya piru bat u da ka jingat ha ka jing trei ublai ubala pen mi pat ya u na ki bayap bat ya pikan ki bala yap no ha ki jing rengkang bat ha ka jing bam out share ka do jong pi ya pi nga ong ula pen long im lam bat u ha bala ma no yangi ya ki jing rengkang jongi baro ha bala pendam no ya ka jing kot jing kular bala tho akiniam kirkam ki bala ile persya yangi ka bala long persya yangi bat ula weng no ru ya ka udah saknar ya ka ha ka din phana kadan ka jing at share ki do not jongi kadan ru ya ka jing ma ki pop jongi ka jing pen baptis bat kadan ka jing saknar phnaru ya tu briu bateman jongi kaju apostol Paul tho ai kolosai ru ha ka shiti sakinong rom kal nong ban riu ru ikeni ke dei khat ki ba ka bible ka pi ya ka bible ngim dei ban supuli tang iwe khat ar khat ni ban kelum lang namar ha ka kitab sam dei tho ka jing rai sam ki ong ka jing rai sam ki ong no ki ong aktin parang ka ong the sum of all your word is truth dan ni kata ka jing kelum lang jong kiktin jong me kalau ka jing sisam dan du Genesis hado Revelation tingi dei bangi puli ngim den puli tang syukhat ni puli bon teli ba in i ya kata ka jing sisa na ka ktin jong blai te ban pen kot no ka e ka bangi yo nang ni bagi puli khat ning kong ka dei ka jing kala ka bamut ka jing phai no ni kitiki pop jongi sya u blai leng ba uji sukres da ka banget ha uji sukres ka jing kala ka bamut kawan ra sya ka jinget ha uji sukres baleng ba jong uji sukres ngilet yo ban sat khut da ka snam do
Mengilat syau kapa kabalai ke itu bandala le ekta ka jingkela ka bumut adan kamban penbaptis singi hau Kristus Yesu ketinjong blai kaong manyo sat gitu ki pop manyo ma gitu pop ban at share gitu nut jungi ban sanar no itu beri temen jungi bat ban lat no itu kamet jung ka pop bat ban ya sap lam yu Kris bat bangin long kumno ba ngin ya sno lam bu Kris bat bangin kup ya Kris saplet biang itu gi bangalak puli ini kita kat ba ang bang puli let him fi saplet jingmut ya ka ka bangalak puli ti tungin tip ya ka jing shisha bat ka jing shisha kan pelat lut ya fi ka jing shisha jong ka tin jong blai bat finwan hau tau Jesus Christ bisha ulong hun jong blai ti lada para banget ngas itu ifing ni lada fimpat yo lat lut nakapop pila let jing sen man kapor bat fidang ya struggle bat kapop jong fi let's say para banget fi klampat kala ka bomut basisha kala dan ka jing kata amen sim fi ndrei fimpat kala ka bomut ka basisha fi lat da pla ki pop fi kam ino fi kampat dan ka jingat ka basisha namar ka jingat ka basisha kaun ra ya ka jing kala ka donut kaun ra ya ka jing job jong pop let's say para banget fi lat da kala ka bomut fi poi biang sejuk let's say kampan baptis fi hau Chris Jisu kumbak tinjong blek om. Lek si para banget empat yo sat i pop jong fi. Dei nak kata daw filong marau sa i pop namaru pop pol bong ba finom long marau syu pop. Lek si filet mensha syar jing pen baptis klam na sutu bahaya ka jing kala ka bomot bat ka jingat. Ka jingat ka di manlong halor ka jingat jong fi. Amban dei ba penbor manu fi. Nene ba penting manu fi ba pinlet syar jing pen baptis. Kani kalau kau babak kelala dah dan kita ada kat saus nam, yang manlet no, manculat no, andai piklam semua tu sisa, yang kata kajing yang kenduk bukus, yang kata kajing mak no ikipop, yang kata kajing kelah kaba mut ke basya. Let's see, bisa kuat sa ikipop, buat pimlak mankim. Nah itu ini kalau praktikal, hakajing im jengar. Mensyua ngalak julet dan baru ngadap kat san senam ngalet, andai ngalak yo yung mensim hui hapar bangadan pras nam adap ndrei ngam sutu bhai kan ga jingkala ka bomot no di ngasulet kumtu hadin kamdan ka jing seiso ndrei tat ndaw mensim hui la kata nga ngalak kala ka bomot sya ngalak i no i di pop lalet biang sesien bat man oi fi ngalak kup ayo pres bat nakajing ai blai ngai thu praktikal ne bangsa nut ban kran langwa YouTube tu bau blai ulak pelat lut pelat marau yang ada di pop. Jika ia bak tinjong blai ladang ile kan dan sisa kabor ban pelat lut ini. Kan kabor ban ialam ini. Kada itang kajing sedang ban yai ni au kres dan bagi tinjong. Di para banget lada fidang kuah syuk ban snap ban san. Haka jing pen emon ong fi. Ngan sapen mi syuk di video senang ni. Namar kamkut tangah kani kamkut tangah kajing kelah kabumut kajingat kajing des kamkut tang kini kajing yok pediang yu mensim bakhut no klam mensim bakhut namla kamkut tang kini ndrei namar kini gidi kajing sedang dan kampat yang iban psa da kabdut ka badai mensim bun kibri ki belak kelah kabumut belak yok jing baptis belak pediang mensim bakhut ndrei namar bam dan bapsai ki da tin jong blai kidang long kelong mantakil alet biang syapap bila alet biang kiju dan kam ambanya huri-hura dan kam bandan haka jingkai ha ka bapsai fi da kadut atat ndala filasan ubri waspok lasan dak tin de hanta ka ba fin sala pan yarap sei ki wairu naka benta ka buram jong blai like share but subscribe kami video dah hit itu notification button blai shbun yaro try nam ta ka buram jong try